paralok ba iet ai bangin ng bakla nginum kerke ya ka digawai ha ka jungim ka jongi nginum bakla bangin hai swal ni bangin wat swai ki ka jungim ka jongi ha ka por kham ta mak por men step ha bangin ke ngin wat swa yau blai ni phai bangan aktin ka jong blai David wong ki ni kintien atrai men step men yo sngo ya ka tien jonga men step ngan pembet ya ka jing duai hame bat ngan ap khmi amen kini ketin ke jong blai ibu David wong ba men step try ngan pat wat ke Henry nga wat swai me men step try nganum pet che ngan pet swagi khmat ke jong asame pat bun sin ngi ding teng ka jing kerke ngi ju bakla ban mi na yeng klem da pan swai ka jing ya da no blai ba kani kalong kan ra jing mai ka yeng ka sem ra jing mai nga ba di phi kan ra jing mai ki khun ki ki jongi kan ra jing mai ka yeng ka sem si sha bro ko hi angin nong ko mu David wong try men step ngan wat ya men step ngan pet swai men step ngan bulut ka jing shane ame ba susu ka tin ka jong blai ngin pet yang ni David wong kum ni utrai ulang mau siang jong abad ka kut jong abad unong pelat jong ublai jong mau siang bas kem jonga bat hau kan ngan shania kasti jonga katakan gidi gawai ba kasti ka jong ublay ngidan kam ha ka jing em ka jongi manginum kerke men step ngin phai ho ngin aingu yu trai ka jing duai bat ngin kam kan tiru na ka tien ka jong ublay ba ublay ulong kasti jonga ublay ulong kasti ya ka yeng ka sem ka jongi pulong bi anginum klet ya kini bat kini gidi gawai ka bangal ajule ka jing em jonga bangayo isisha ya ka jing da ka jong ublay namar bangi wat swang bu swai u ya ka yeng ka sem ka jing em ka jongi ha ungim kerke ki henrengi lej ban aingu masin ki thia ban aingu yu blai bat ban kam kan tin ka jong blai ban ong try me long ka sti ha ka jing em ka jonga pi ka sti ka mut ka de ka jing ya da na kita ki khnam ki jong ki bor jing dom bat bun sin ki ni singi lap ka sti ka jong blai ka da yang abat pi ho na ka accident ka da yang ya pi ni jing pang ki jing kro bat kham tam ki bor jing dom ke re thma yang abat ya pi ki tur thma da kita kitin ki baki ki kren yang abat ya pi ki kren ban ki bu kho ki kren ki kintin ki ba snow shit kai ka khamong ha haba ki briu kin kren ban yang abat ya pi kamong bat kada sakut de ki snam ru namar balai ka sakut na mangim don ya kata ka jingda ka jong ublai nama ka bible ko David masin ki la wat shoy ublai angin ngin wat shoy ublai bat ngin pan ngin ong try me melong ka sti ya ka jing em ka jonga melong ka sti ki khun ki melong ka sti ya ka yeng ka sem ka jonga bat ki briu kin kren kat ba kren ban yang abat ya pi pulong bi kata ka sti kan da yang abat ya pi ta ki khnam ki ba ki wan na kinong shun kin haplut hagi kijat ki jong utrai Jesu namar ulong ka sti ya ka jing em ka jongi tin ka jong ublay na kita pisaya kaong kumni ka baka sampu saw ka khat ka bakhat nyo ka tiar baro bala thau persya ya pha kan om mentoy bat uthlit baro ubayang persya ya pha ha ka jing bishar phan penram fi kata ka tiar ka ban thau persya nga ba fi kala ban long si sya da kata kintin ki baki breu ki kran yang abad fi nasya kendong pat kani ladang ngim pet bah kala ban penmong yang abad fi takram idan kam ya kasti ka jong utrai ka jingem ka jongi pat mestep habang ngi la pha shwa sho blai bat ngila pan ya kata kasti ka jong blai klemat ka bangi pan kata kasti ka jong blai ka jingem ka jongi kita thli ki ban kran persya yang abad fi tin ka jong blai ko ong kata kasti ka bangi ngila pan kata kasti ka jingda ka jong blai kita kijing kran kinum la ban ngom kinum la ban su thi de kijing em ga jongi henry baro kita kijing kran kin hap krup hamadan haga kerteng ga jong utra Jesu namar bangila pani ke sti ga jong blai ti pulong bi ngin ker mawi kan ko we nginum ker ki si sha bangi khithya ini wa sai khmat ga jong blai ba ngin bu ti ya ka yeng ga sam ga jong hi hagi ti ga jong utra Jesu ba pinyo isi sai ga ni ko we pinyo ibo blai unda ya pi kan mau nang ni si khmat da pi khithya na step wa shwa yo blai bu ning kong yu pat pan ya kata kasti ka jong ublay tang hisin stayo henry man la kasngi ngin pan ya kata kasti ka jong ublay ka jing em ka jong nganut ban ong fi plong be ada pile ya kata pin sayo i ya ka bor ka jong ublay pin sayo i ka jing da ka jong ublay tapi kam ganti si sana ka tien ka ba em ka jong ublay mastap hila aingo yu try but sim na ka tien ka jong ublay but ong try melong mau siang bas kam melong kasti jonga melong ka jing pen em jonga madunum dan nang shun wala ban kta epi maka ta kasti ka bas kem ga jong utrai kan ka yang bat epi pulong pi ngai ublai kerku ngbaga ne tien ga jong ublai hi kan kerku epi pin yo mat ga jing kru pin yo mat
ya ka jing da ka jong blai ha ka jing em ka jong pi plong pi ublen ker khu ye pi nam ta ka buram ka jong u amen